kajing pule nak shiti ucokop kelanong ke baar ke khot khat saw hado khat new kajing ngai kelem ki kam kalong ke bayap ko para bangit kan mentoy ayu lada ubriu uong ba udon kajing ngai henry don ki kam hato kajing ngai kala ama ban pen im yu lada upara ni kapara ki lengkhut bat kim don kajing bam ke baman kasni bat pi pat pi ong haki kublei kit bok kit riang pen saat iladi bam haban dakdang henry phim ai kat ba don kam ka met chungki kajing bha ayu kata kumju kajing ngai daladi lada kam don ki kam kalong ka bayap kaktin jong utrai ti kublei prolog sajisin ngapdiang sumhai pi shikani ka YouTube channel jonga ka bai kerten kasi preaching ka bai jing hikai pi shipang kaktin ba im jong ublei bat kumno bangin yadai dur kat kum kaktin jong ublei ngi ki kristan kumno bangin long kita ki kristan ki balong shisha ki dong bod jong utrai jongi u Jesu Christ te kumba pilay asmu ba menta kasngi ngalashim na kajing pule jong ucokop ka shithi jong ucokop ka ba ka heading ka ong ka jingi klem ki kam kalong ka bayap kamot ayu kata te ya menta ngin ya tainya le ngan pharya khindiat khan sot kat bangala ai ban ya tho ep shipang ka jingmot ayu lani ka ei ba ka tin jong oblei ka kwa yangi langba ka ni ka jing pule ba menta ka si ka heading ka ong ka jingi klem ki kam kalong ka bayap haot bon ki kristan tangba ban ong patde ban pendep janai ye ki kam kum u kristan don weiru ubala phioso ba ujokop u ong yini ko para bangit kan matoy ayu lada ubriu ong ba udon ka jingit henry don ki kam kan matoy ayu yanga example ngan ai nuksa yanga lada nga ong ba haot nyangit ye utrai jung Jesu Christ haot nyangit ba uyap haot nyangit ba mi pat haot nyangit palakai u arjar snem menshua hagashnong Bethlehem hari Judea haot nyangit ye ki ba ka balang ka ayanga tang ba ki kam pat de ngam le te kamut ayu yanga bangan ong haot nyangit tang ba lada ngi phai pa de yu ta ubri uba ong ngangit tang chisin chisnem ru wan shika ying mani lani hagi jingle niam ki ba kerpang jong ka balang wan lani hagi jingi seng haga jingi lumpai ba ban yisngap yi tin jong ublei juan lani ju tre tekan mentoy ayu ba ulong u kristan lani kan mentoy ayu ba ong ngangit kumbang siya yu sngo bahagini kisni don kawi kantin ba ong kristan kanam soitan kakam de yikum kito ki briu ki ba ong ba ngangit nyanga long kristan tang ba ki kam pa de habakile kim pen i ba u leneka ki long shisha ki kristan phioso ba jukop sngap man puli hato ka jingit kala ma ban pen im yu lada upara de kapara ki lengkhut bat kim don ka jingbam ka baman kasni bat phi pat phi ong haki khublei kit bok kit riang pen sa yeledi bam haban dakdang henry phim ai kat badon kam ka met chungki snap hoi ngi ong ba ngi ngit tang ba ka kam ngim pen i pe ujukop u ong ngi hagani ka khot u ong ba lada upara ni ka para jongi ki lengkhut kim don jingbam lani kim yo jakasa ka babiang tingi pat ni le shiki ni ong ki to kit bok kit riang yi pi bo blin kurkru kordo yi pi bo blin the se yi jing kurkru halor chung pi ba pin yo ka mer ka phar ka bokoi pakia bat haba pi bam pi di sumar bahai ledi bam bha khnang ba pin yo ka mer ka phar ka bokoi pakia bat hadi nang ta ni le phai sila ying nim ai kanu ka jing rap ki hato kata ka kintin chungi kala ama ban ai jing im yi kita ki breu habang yo i ba keleng khoi kim don bam tingi ong yi ki bam bha wat le kum ni wat long kum be balai phim bam balai phim di balai phim tre balai phim ta tang bang ni pat ni ki babiang nim yarap yaki lani nim ai balai ki nim ai jakatri ki te hato ki to ki brio ki bangi kren ki to ki para jungi ki bangi kren hato ki la ma ban yak sat ye ka jing in chuki pakin yo ay kata ki ba kamet chungki ka don kam kata king ka ba u jakop u kwa ban ong yingi katakin kaba ngiru gide ban smutu haladi
ba kampat biang yengi bangin long ki nong bot chong utrai chung Jesus Christ tang ban ong ba ngangit ke ketin ngangit hoit kasuk shisha bon nengi ro hakmat keduan dupat ki kimi ki kpa ki smai hakpor ba yo baptisma ki khonjong ki haba ong pingit ba jisu long blei hoit ni nani habadon ke ketin ke bong pi kentat ki ong nga kentat tang ba kim pensyong nong rim dan ni kim khen kor ye to kaba kila dep smai dan ni ye to kaba kilangit ki sungit lam ler shong nok kumta pi namar ba balai ka tin jong blai ka kranchai lang ba uchokop ba ong ba ka jingit hi klem likam kolong ka bayap pios ngo bang puli mentat ten kata ka daw ong api ko ki para bangit tang ka weng kwa ban ong tang ka jingit chungi kamla ban ai jing im yini tang ka jingi chungi kamla ban ai jing im yingi lada ka kam chungi kam don ten ka ta ka daw ka kam ka dei ban kran kam jam ban ye ka ktin chungi ten ka ta ka daw akwa ban penslur lani ngakwa ban ya ai jing mut lem bat pi hakani ka jing tho na ka ktin chung play ka ba ong ka jingi klem ki kam kolong ka bayap na ka ta ka daw tongin penklan le penklan ya ka jingi chungi leng bagi kam habangi ong ki kam hidai ban pen i bangi ni dei shisha kita ki kristan ki pendep ye ka kamram ka ba ujisu la ptha ini kat kum ka chung tho le ten chung ble hidai ban pen i ki kita ki kam ngila ban keli le di ki kita ki kam pade bangin pen i bangi long ki bangit kata kolong bangin yarap yo paramarjan jungi bangin wan shikayin mani bangin yeslok prabriu bangin yarap prabriu bangin ye peni prabriu bangin ye sneng markeliang bat kabanong kong kabakordor tam kata kolong bangin jan shoblei bangin duai bangin peni bangi ide shisha kita ki bangit bangin ong hoot ngangit ye kono ka kentin ka mangis ngo bible ni ong ngangit tang ba nyim priang bat de ye kata ka bangi ong ngangit kata king ka ba ni kiar na ublei kata king ka jingmut ba ni ong ba ngingit tang ba ka kam chung kam don hoit bun gi ba ong ba ni nim don pop nim long kum ni kum tai namar ba balai ngingit ye ka bangi yo sung tang ba kim tre pada ban lech yang mani kim tre pada ban ye serlok ye ten jong blei kim tre pada ban ye kren chapang ka ten jong blei ladang ye kren chapang ka ten jong blei ki knyum ki ong pan ban o bau akriu blei ani o ba ka akriu blei kata bunsin ni sayo sngo hakani ka juk ni kumta tan kata kadaw ko phi ki bayo sngo ye kani ka ten jong blei to kala no menta wat ong ba la shai lani wat ong ba la shising lani la shamteyo lani la shibnai lani la shisnem kapor kam up ini kana kata kadaw hadin bangila yo sngo ye kani kubor na ujukop apostol uba ong ba ka jingit klem ki kam kolong ka biap to mentangin pen i harangkat ka jingit bat ka kam kanang ba indangin le kumta ubleiro un priang sumha ini bat un ai jaka ini endangi poi shu bat ngin yo bani kamen rangkat bat u hable en yoro ya Jesus Christ